Toginya stang no kejam ni jungi uplay kaneka no pais ni ban ngayang kum ni hani kopor ban priang so bhai pi iway na dogit man basan ba iye ki jongi kum jungi khot komiti balang jonga balang ka jongi ye pi ki long khpa ki long kme pat ki parlok samla bang priang so bhai pi iway kerteng ka ba tiang tam ka jon prim jungi uji sukres dia shaving ya shaprang ine phasha shuble ha ka jing duai kokpa jungi ubahab neng uni pat kotra bi nyedon kum ki khon ke jong me mangin shakri bat ngin mane meling ba kane ko por hi ha kane kano phais ngi kum ni kotra shaving ya shaprang Isipoti ni kapwa kabarang sa ba may isa may alam ngi na musim khut ujang me tupin kantang ine kapwa tupin kantang ro gidonot ko musim ke jangi batu ay musim khut jang me ya la do hapeng jangi un kor khoi geling ba kini ke jing rwai pag ne khobar ngi asor na khitien ka jang me elang na basang why not jang kapwa ko tribe e namang ipan kerteng kajong Jesus Christ. Amen. Tongin ya peteng kajong roy ka balai spa nyupusan. Lai spa nyupusan. Hadin kani I Gilen Joshua nongro misailam kajong pulis dang batwai. Yura lai spa nyupusan. Ya ki sai kum jong karai bi mela bathat da jing it blay na pok lewle pa ijli mala kring da jing isnay atra jisu yakane ngamla ban klet yura lai spa nyapusan lai spa prapway na kabarim Sai kum jong karai bi me lap tha da jing it play na bo ki leu lap ba ijli me la kring da jing is nay I try Jesus I try Jesus ya kane ngamla ban klen I try Jesus I try Jesus ya kane ngamla ban klen ya ubas ni babang mantam la ubarit ni proud barot me can to bat me lam sha u play u try long time I try Jesus I try Jesus ya kane ngam la ban klen I try Jesus I try Jesus ya kane ngam la ban klen na don you te birthday ba nga don hok ban dawa ya na la da kador play katalon kaspa jonga kamon jong me tang kat kangakwa ban me kamon jong me
tangakwa banle kwakin bat ngan sakriyame kat bajing enka bangsa ngạc loi ban lệ ngam gơ ngà gơ tranh trong mê gơ tranh trong mê ban ya lap ngà sầu ha e gơ tranh trong mê gơ tranh trong mê ban ya lap ngà sầu cho mình phai u blei chừng đuôi mình ngập ởตัวนี้นะตีนก็จงอูกับเป็นช้ำนะก็ชิทิวโพลกับบาร์ชติมธีกับกำลังกับบลายกับขัดอีใบหดูสันสโพหดูขัดไว้เราalmost ก็น้องกับพระก็ขัดเวขัดอาร์ผมตาหน่อยอิสยาก็น้องกับสันพุสันก็ขัดบันเรียวบันเยวบันน้องมาร์กัสกอสเปลมาร์กัสก็น้องกับขัดลายก็ขัดกับขัดลายกันเตียนกี่บ่องกุมเนี่ยเฮนรี่ตัวเต็บยาคันเนี่ยบาคิสกี้กี่บ่ขัดดูกินวันกี่ปอร์บชิตมนามาร์กี่เบรียวกินลองกี่ใบเอียดตั้งยาละเดียกี่ใบเอียดสบายกี่ใบเครนสารองกี่ใบเละคราวกี่ใบเครนสนิวกี่บมกงงูยาละกี่ขมีกี่ขปากี่บมสงูงูกี่บมขวดกี่ใบเคลมเอียดยาละกกินจากี่ใบเคลมมาบกี่ใบเครนสยาร์กี่บมสุดนิวกี่ใบรุนาร์กี่บมเอียดยาขบบากี่น้องดีล็อกกี่บะหางไม่กี่บะเละแมงกี่บะเอ็ดอยากกิจิงสูบาคำตำบันยากตาอยากบะกี่เอ็ดอยากอุเบลกี่บะดันกัดดูร์กัจิงรูเบลเห็นไรกี่บะเล่นอยากบอร์จงกานักกินเนรุตุพายเนาะฮักมีกิสงีกันวันองอุตรายอุเบลบางอันพระกัจิงกระดูฮักการีกัจิงกระดูกปูเล่มนี้ก็จึงเสียงยากเห็นไรก็จงกับายสงุยกับตีนอุตรายบัดกินยาเช่นนักดูเรียวสกัดดูเรียวปัญหาเตยหดูมิงีกินยาเพชรชนีบัดชาวเวปันวาดกับตีนอุตรายที่กินเชมยากาวาดพีอุตรายกับบ้านละบันเชมยูตุกระปาดยูกับบ้าอุดังฮัจันtu ubom man i no yala kalenti but uri ubom hok yala ki jingmut tu un phairu show try ti un sngosen eu but show uble jongi number un ma phar hanrei mo me melabot ya ka jing hikai ka jing long jing em ka jing thmu ka jing nge ka jing sa slam ka jing iet ka jing ya sha ki jing sha be ben ki jing sha stom jonga kiba kanu kilaja yang ha Antioch hi Iconium ha Lystra ya kiba kanu kijing be ben ngalasya hendana ki baro utrai ula pelat yang bat kibri baro kinshun ya phi na benta kerteng jonga rejar uban daya ini hawan dakut utaken uban lajim suna tin jublei tongin ya phailam chajing doi kuk pa jing ba bning sisian pat atrai ni aingu yang ni kasngi pamela pala ingi pengin wan ban kiu biang sani ka yeng ka ba khoi ka ba kentang ka jong me ban yo ban dam man mani ban sakri ba ban sngap ayu ka ktien ka jong me ka dong ka man kren ha ka be de ka jing im ka jongi ni aingu ya me atrai
ya ki jing kat khu ke ba mela the sei ha ki jing im jongi bat ki kam ki ba phla ki ba me ya le na ka por sha ka por ha po ka jing im ka jongi atrai ngi wan ha kani ka por ban ai ngu si ka dei e ya me ba ka jing kula jong me atrai kalong ka ba ho oi bat amen wala ngi ki bri bun sien ngi klet bat ngi lindet no ya me Henry mo me ablay milong play ubom jukala bat ubay ne sheki bom jukut ublay uba kraw bat uba mayan bat ublay uba tiplut ya kijing angnut bat kijing kerpat kadok no jungi bat uba jubab tu ya kijing duai kijongi ho ablay ngi emsisha hakisngi kiba e bat kiba khaddu habangi phai bat pej shaka parthai bun satang ki khubor kiba sherkhai kiba itriam bat kiba smusi ngiyo i bat ngisngu thu ba usuitan ulanang yai trirat ba ban pen khlem yangi ki khurkistan bat hakajing pen thami bat ki rongphong jongkani ka parthai bonangi ki kristan atrai nila lenno ya ka borblei ka jongi bat haba bun ki khap ngila ya compromise ya kata ka jinglong kristan ka jongi bat ka jinglong ka jingman jongani ka parthai atrai bat bonangi ngila ya light nakamon ka jongme bat lendet ya ki hukum ki jongme ablei namar ngim puli bat scam ya ka ktin ka pm ka jongme bat ban ya yaine ka ru dia Henry ablay ngawan akani kapor akani klap mat ban pan map na me atrai ya ki pop ki bangi jule na kapor se kapor ki bopen sufsi ya me ablay ho ablay ngi tep ba ba ya kata ba ktien jong me ka kentu yangi ka bangi dei ban le ngim le Henry ya kata ka ba ngim dei ban le atrai ya kata ngi le nama kata ablay ngaduai bat ngapan bo na me bamen ai ka bor hangi sa si sien pan atrai bangin la ban pen thamai la dia ban pen bet ya ka jing im ka jongi ha ka be dei bat ka jinglong kristan ka jongi ablei khnang ba nginang la ban yale ki bor dumbut ki jong setan bat bangin nang la ban bathalut ikinjri sai khum jong ka pop ka be le ban te marau yangi ablei khnang bangin la ban trirat ba bangin dang la ban ai ka jing sakri ka pura ka jongin na ka benta ka kam ka jongme kat bangi dang em ka ni ka sla parthaya blei hoi blei satang hakini ki khndiat sngi khndat tayo ngin sayo ya ka jing ya senglang na benta ban jit bat pen thamai ki rang ba balang ki jongi ablei ngaduai ba u min sim ba kho jongme unyalam bat pen shai ya ka balang ka jongi bakum kirur khot ngila banjit ya kita kirang ba balang ki ba yet bat syakri bat 3 minit ya ka kam ka jongme bat ki ba yang scam bat yaine ru ha ka nongrim ka jinglong kristan ka jongki ablei bat to ai ba kate ka sngi atrai ka bangin sayo kan long ka sngi ka ba job bat kasngi ka ban pendan buram tang kerteng ka bakhra ka jongme ya try shemya ka por ka bang sa ablei ba to dan ning katru ba di pastor jongi ban sa me khubo na ka ktien ka bm ka jongme ba to da ba to penjanai ya ka jing pen khrek ka jong i ba ki kentien ki bomi na ka sintur ka jong i atrai kin long ki bawan na ka khet bolei ka jongme bat ki ban long ru sembai wo bet hapo do nu jongi khna bangiru ngila ban im kata ka jing im ka pun subha ya me ya try tenang dan kat ka balang ablei ka jong me ki mission fields bat ki mission workers ki ba pher ka komti balang ka jeseng samla ka jeseng kenthai ka jeseng khna bat ki komiti jong ka balang jome atra kumju rublei ki dikhot boro jong ka balang ki ba it ban trai ka kam ka jong me ablei te sngo ablei ka jing doi ka jonga unong pop urang ni batu boma ru ya ki pop ki ba miju syam ka ji im ka jongi
batu ai boru yang i bangin la ban ma kita gi beli sting i atrai namar kini barang apa nak keteng try no pen im jungi uji sukres amen. Ki para bengai mentagin yo i kijing pen bena ka jing yeseng kan thai kan long tang suwai kan ni kijing seng bat ka don kijing seng ba kerpang jong ka tenat trai kam khau kam nong pulis tang bat duai di mis ijrika khar kungor bari nong kren di kong e marbeniang haka English service jibeda ka por lai siteng nong pulis tang bat duai iba benevolent sulai nong keren di pastor jungi pastor L Lengskor ka jingseng samlah ka pot san baji janmit mata kesengi nong pulis tang bat duai mis la pensyai mawa bat kandon ka Bible study apa ka jingelam jungi pastor jungi Reverend L Lengskor haka English service pulis bajar haka pot sau siteng nong keren di pastor KP Marsharing. Lasai kesengi kalak sengi boleh kacingnya seng yang dong hagapor ndru baje kan long kune. Hagadong mi ngi kadon kejingkala kan long no hayeng iba tanbor karngor. Kene kayeng kadon hanong siliang is. Inong keren ni dei teman mesan jungi teman mesan L Kurkalang. Hakadong sengi kan long hayeng jong ikong bimula dengdo. Kini kayeng kadang pok se not nong keren di teman mesan jungi teman mesan edi neng nong. Hakani ka tayo berasi tayo rengkat berkecing seng yeng dong bat kecing seng met balang kandon kecing seng duai na kamta kecing jit rangba balang. Bat kini kecing seng duai kin long kapor ndriu baji janmet. Bat hakas sing sejan kecing seng duai rengkat baji seng duai jit rangba balang. Inong pelis dang bat duai di kong medalin si karya mujat. Hagani kasing turai ke banuan kata ka arpau terik. Hakapor nyu baji menstep kandon kecing seng kena. Iban yalam dari kong saralin dekhar. Kendai sopusan kandon hi ke skul penpau nam ta barok ke kerdan kata naduka cradle roll hadu karan rangba kelas persiang bat kelas dudukon. Barakpor si bajipan kandon ke jingeseng jid dukot komiti balang ni rangba balang. Kapan penlong dagi rangba belapha dagi distrik. Dengan penkemau ini bakal lain kura distrik kalerai ban penlong ye ke jingjit ye ke dekot komiti balang ni rangba balang hagani ka balang jungi hagani ke sngutrai ke banuan arpeuterik arjar arpuar hagapor sibaje janmen. Teka pengemau ini ba banyo banjit ya gini ki rangba abalang ki riukot kim dei banduna na kisiteng jong kijing don ki riukot namar katala kerpat ya piki riukot barok jong kabalang bana kit kia ya gini kam go bakentang ke jong belai bangin penpep ikir program bangi don seno senuru ring ini wan seni ke jingseng banyak banjit ya gini ki rangba balang ki sakri ki jong belai ki banyak tenrong lem ya ka kam ki jong belai hakni ka balang ki jongi tengah pen kemaur ahne ki prabangai sngoba bani be se ki jingseng yeng dong namar ngi i ba ki jingseng yung dong jongi ki thali ba ki ni ki por
Bat ki jing sang duai jing sang mit balang hapo ki tayo I kumba ka balang kan yap no tengah karpari pi kiu sekaying play pinyo I ki jing karku bat ki jing sirhem pan I yellow jong kunrat kumbala duai dunu samla kalong kapakta yaga ki jing semen sen ki jong bagi ni kita kisni kisniu, kijing pensoi kijing pentame pun cai, soba turus kijing belai, kijing ada langsung pi, ini yo ini kijing remen sen, nado kinoy lam kapalang, hado kipai langsung ka, nginlong kumuway, ikiban yo bandrung, sejaka sone kabulai rupang kerak yang I, kiban im caduk pam cukut rangkat lem. Batu. Hang ningat mentip bro baka selang walk bala pelong daga presbytery hakat san terik benai bakat way ban pemi pon nam taga jingthet jaka jong ka presbytery atendring ka jingsang kan thei kala pemi chilak san pulai jar praspa kandai puar bat ka jingsang samla kala pemi arpusan hajar praspa cipeu Nisutana ban pentip ang ne bahkan don kacing tikurim hapdeng I Mr. Melvin Basayomoy badi Miss Sakaru Rembai bara armut kini kon samla kidai dengan ni kapalang jongi kijing ai kerpang ke pangili olum hagani katayo bladep kilong kumne kawai kalong yeng ka ai sobah saka fon beduk ciajar saufa sanpeu general fon ciajar mission fon arhajar umpanai mission ciajar baro kana gayeng ka ai sanhajar saufa sanpeu kawai pat kalong yeng ka ai sobah saka fon beduk ciajar sanspa general fon ciajar mission fon ciajar sanspa Pat umpanai mission ciajar, baro kana kayeng ka ay san hajar tengka. Kawai kalong yeng ka ay sobah sa kapon baduk ciajar, general pon ciajar, mission pon ciajar, bat siya ka H. Gordon Robert Hospital ciajar. Kana kayeng baro ka ay kijing ay jong ka kalong sa hajar tengka. Kawai kalong yeng ka ay sobah sa general pon san hajar tengka. Mission pon cipawajar tengka, nakamta ka bam Christmas mentau snem san hajar tengka, kumta barok kalong arpa hajar tengka. Iway prabangai ay subah sak umpanay mission san peu tengka. Kaway kalong yeng ki ay subah sak Bible Society of India ciajar tengka. Kaway kalong yeng ki ay subah sak fon beduk jong kabalang san hajar tengka. Kawai kalong yeng ka isong bahasa ke mission pon jong kabalang hajar tengka. Kawai pat kalong yeng ki isong bahasa ke mission pon jong kabalang praspa tengka. Kumta ke jing isong bah hakan ikat tayo baro kalong sapulai hajar laispa tengka. Ublayun kerku ya kini kijing I ki para ngaj ban ai se ka kam jong badru gitu ko beduai na kamta kekam kejong belai hakan ni kapor nginyo ban lumpat ia kejing aingu bat kat bangin ang lumi kejing aingu nginyo ia kejing ruai kerpang nai misturi lang tangkiu hadin kanika jing lumi kejing aingu na kerpa di teman masan jungi teman masan M Alia ban duai penkentang yakini kijing aingu kublai sibon
Hakateng jo ka jurai bangan IP menta kadai kajing eat blay. Habang berkat, habang akan ngajaki ya jing ya uji su halor kadin na au shanamar ipom jonga Kapan siya ya kiktibat jadu prekisa ujit ya jing ya ban ya ketne la jing yemu ai pensil spa kapte Kajing iblay kabapela Kajing iblay bapenim yang Kajing ai ei jong ublay Upa lukun ba marwe Ban syayak halor kading na Long pop kong na Ban peneng Don jing it bakam jana Bakam jana Nakajing i jong udrai Jing i jong utra Panai tino yala jing i Nampak kunga oh nong pot nga ban pinim Kajing iblay Kabapela kabapala Kajing iblay Kajing iblay Bapenim yang bapinim yang Kajing
blazing to my ablay buk pajung iba beneng ni aingu me atrai kan rat ba melong blay ujongi ni aingu atrai kan rat kembala pesngau atrai kan rat dikikun samla ka balang kejung ruai kejung ki mentan ba shisha atrai mi yangi adu kata ba mla IT la ujong kun bat uyap halor keding pana man pen MA yangi try kan rat de na banta kan ni ka daw try kan rat bingi don ha kan ka yeng ka ba khoj ka ba kentang ka jong me try kan rat om na ka jing la ka jongi hendoi da ka jing alam ka jong me ka jing beten lenti ka jong me hak bat ka jing pasyau ka jong me bangin kiu sha ka yeng ka jong me manta ka singi manta ka por try kan rat ngai ngu ya me ba me long ublai ujongi ba me kular yangi ka jing em ka ba pam jukot anda ka jing let lenti jongi ha ka ni ka perthai ka lawai try kan rat ngai ngu ya me na banta ka ni ka balang try kan rat ngai ngu na banta para bangeng ngai ngu ya me na banta ka jing bu lang yangi hang ni try kan rat ka balang ka don kam yangi iwei try kan rat kam tam ha ka ni ka sngi utrai ka banuan na banta ka kam ka jong me hi atrai kan rat haba me la seng ka balang ha ka ni ka jaga ngi don kam ru atrai bikin don ki dek hot jong ka komenti balang de try be e jong tu pasiau ngi tu penla ngi batu ya lam ngi atrai kan rat la syam ta yo om tang ngi ki badon hang ni mentan rei bengiru ngin ong nya wel nam para ridu khat ki badan jong ni ka balang atrai kan rat ngin sim khyai kan ka kam ka jong me bagan num le ran ka balang ka jong me mingin num le ran mangi namar trai me da IT la ka jong ka jing em atrai kan rat na menta ka jing em ba bam jukot ka jongi de ngin si kul yang ya me de trai kan ran ya rap yangi keren hangi penla yangi atrai kan rat hoj atrai kan rat na ki jingker khu ki ba krau ki ba me ai ni hoj na ka jingker khu jong ka jing em ka ba bam jukot pa na ki jingker khu jong ki jenon kam ki jongi ki ba ka do atrai kan rat ha kan ni ka perthai atrai kan rat me ai yangi ka bam ka di ka kup ka sem ba ki jing don kam ki jongi baro atrai kan rat pa na kita ki jing ai ki jong me atrai ngi walam che ki yeng ka jong me atrai kan rat ya ki ni ki jing ai ngu ki jongi atrai kan rat ki bangi wan peno ha ka plah jing kan show atrai kan rat hoj atrai kan rat ngila yo sngo ru atrai ki jing pen bana atrai jong kita ki ba ai atrai kan rat kerpang syaka kam ga jong me bat ngi tiap ru atrai kan rat ba bon ba ki ba mla ban ai ru henrei ki baken mau yo me ka jing duai atrai ki baken mau ka balang ka jing duai bat baken mau atrai ka kerteng ga jong me man la ka por atrai kan rat ya kita bat yangi iba peno atrai tu kerhu batu pediang atrai kini ki jing ai atrai ba shenu atrai kan rat bingin penon kam atrai ka balang ka jong me kan long nam ta ka buram ka jong me try kan rat usyakri jong me ba men penian sa spor atrai kan rat I pastor idon ka kubor atrai kan rat ka ba me mela keren lupa ba me rakwa bingin yo sngo atrai ke ba me don ha ka jingmot ka jong me ha kan ni ka por ka ba menta atrai kan rat pensle yu lo jong usyakri do men siam u jong me atrai kan rat bat atrai tu ai bu men siam jong me on nyaj lai luoj atrai kan rat ha kan ni ka yeng ka ba khoj ba kentang ka jong me bat un keren ruah ka do nuot ka jingmot jing perkhat jing hiwei pi wei bing laban pelet jingmot atrai kan rat bat kan rung kan dalong do dalong snam ka jing keren ka jong me kubor ka bamen ai ngi menta ba shiben en ami na kan ga yeng ka jong me ngin dei lang bat ka jing ker khu ka jong me bat atrai ba me umen simi menyai don bat ni atrai kan rat ngoi kini jing ker pat ki jongi ngau kini kayam ke jongi tapi kini barong ipan haka kerteng utrai baru nang penem jeng Jesus Christ mentah bad haru hala kerta amen.
Togorang jing penang beran kam ane kopor nakaliang ka jeseng yeng dong pokse shatei tila pentip baka jeseng yeng dong jong ka jeseng yeng dong pokse shatei nam tala shai kasngi lapen sangge no nakataw kebamla bankiar di nyai kublai ane kopor ya i Mr. Joshua Gillen Nongrum play lam jing police tang batwai bat kumjur i mes dirilang thank you bakin parlo ka jongpi nam dat jing ra ko kerpang ko sibenta jing ai ko khobor hakani kanong phaisngi ulen ko khu ipi wei play on panan kam ipi balang bakke sab kitalan ka jongpi pang la shakri you play hakipor baro ti shamin yo song khobor nak ting ka jong play kono shwai ki kon sang laju kapalang ko jongi bikin yalam haka jingruai penrhem mensiam Hello, check. Check. Say xin. Qua ban ai ngồi ublei và kum nia. Nila ban poi. Ban yaseng ban shakri ya ublei. Shavgin poi. Shaka benta ba kam kong san manyoy jing slok nai pastor. Ali ngin yarwai. In ya ro you try. In ya pen kraw. Ya kerteng jo. In simtan ya jing roi ka ba san spa nyo fuwei pen kraw yu Jesu Christ utrai pi baro junom do. Yang lang na kapor niya siya patay jingruai kau Yesus. Ben kau Yesus Kristus utrai di paro junom do di angel neng bat kiriu kun tuburom ya di angel neng bat kiriu kun tuburom ya cinta ben hot meningkong crowd Jesus Christ try ben crowd Jesus Christ try di paro junom do di angel neng bat kiriu kun tuburom ya di angel neng bat kiriu kun tuburom ya pi baro balayap dangeng di martir baroru tu dem haku majong utrai tuburom ya tu dem haku majong utrai tuburom ya dekat ke balai ki prophet ki badang yo
các mắt putrai klem du tu tem đuôi ta ra ha buồn anh ban bu rom e ya u tu tem đuôi ta ra ha buồn anh ban bu rom e ya u Ro i bareng men sim ha po ka po neng ru tu nghe tu ko ngu ba tu dem ban bu rom e ya u tu nghe tu ko tu nghe tu ko ngu ba tu dem ban bu rom e ya u ban burom e ya u ban burom e ya u chim ta sẽ roiกับไล่สปานเรือพวยกุมกะว่าบาpernah kajing suplay kavadap dot paro kat bakan ang slay janay pen man ang slay nang daman kasngi janay pen banjeliw Shilen terlenti Blaker shanda uplay Shangka jing sok jai Blaker shanda uplay Shangka jing sok jai Kumba ula kula jingsok pajana Inya simatalang yang kejengruang ingin penjam kisur kejongi Angai kejengkular kejong blay kalong hoot bat amen Kumtangi ya seng lang kani kaya kejong Bani roy keteng kejong Blapuri du Jisu hala ing okti nong shun kim la po shun lem ni yo ban i hang ta kam wan khus lai Smo siru kambi Ei kam don boru Min simban pen ki Blaken shanda uplay Shangka jing sok jai Blaker shanda uplay Shangka jing sok jai Kumba ula kula jing sok pajanai Jing kmen ni jing shitom Bawan lap teng teng La pada kajing Nuk pa bahap ne
syahnya hao kular bandep ha kat ki bayai syahnya kin yo hon shisha lager shanta ca chính xuống xuống chạy là cơn shanda u play chẳng ca chính xuống xuống chạy cũng ba u la kula chính xuống ba jana isam ta sinh xiên black kashan Blacker Shanda Uplay Shemka Jing Sung Sung Jai Blacker Shanda Uplay Shemka Jing Sung Sung Jai Kumba Sok pajanan cipta sisir Blacker Shanda Ublay Shangka Jing Sok Sok Jai Blacker Shanda Ublay Shangka Jing Sok Sok Jai Kumba ula kula jing sok bajanay ang tao problem sumasyo Dublin kurkhui ngi lingba kini jingi shemanta kini jingi ruai penrem mensim kaplara ik mensim ke jogi hakani kal air jong kini ke jing mani jing yuble hakani kano paiski Dublin kurkhui pi kon samaj ka palang ke jogi kita khot jong praise worship team ka palang ke jogi Dublin ai kurkhu na kami pi nang la na yai shakri uble lingba kisap bar kita len ke jong phi nang ni pat kumju han ki ski por ki ban sawan dia shwa bangin ye yo snov ko khubor nak ting ke jong uble ngasidon ko ni ko por ban ra shapi sa shisien ka belong tangkum ka jing pengken mau lani ni ka kenja appeal Hak pidem ke jinjit dekat komiti balang ke jogi. Banwan man pelong daka Lat Emkra district. Hak nik arpo tarik ubnai November ar hajar arpo ar. Ting layo skol ke jing bena tapi ben kesngi kaba kerpang. Mat kom juru ki teman pesan in charge bat kini ki pastor angit ba kilawan bandrung syekiyeng ke jong phi ban ai yani ka appeal ka pede ben ke jingjit dekat komiti balang ka ban long ha kani sengi utrai ka ban sawan ti komnek mu ni pastor in charge ka shim kani ka kabu ban kuntu ye phi ki para record ha ka balang mangin ya bu au ble haki jing duai namar kani ka de shisha kakam kaba kerpang bat kaba kentang habakat kum kira kompanya balang ngidan kam
yakini ki dekat komiti balang ki panikit ya balang ya ki kam ki babun sertap jong ka balang ka jongi ti kom ka balang le don menta la lai hajar tam ki dekat balang ban ge dan ru khat pras pa tam ki ru dekat jong ka balang tinamar katang dan kam shibun kita ki rangba ki balong ki dekat komiti balang ki nikit ya ba ki kam ki babun sertap jong ka balang ka jongi kham tam ki ban yarap ki ban assess ki membesan ke jongi hakikam ki babun sertap jong ka balang ka jongi ting shme kamau ni kopor bangin ya bu kerpang hau ble hak jing duai kham tam ru bangin ya tholang ya ki bahing basem ki jongi ya ki parlok prajor ki jongi ki parmajan ki jongi ki badehi kita kriu dekat ki bapora jong ka balang ka jongi barangay pagkacing waranti ka jongi mereka mata syirham ka jongi ingat bau belehi unkurku ya jong ka balang khamtam bahkan nik arpau tarik 9 November raja arpu ar ngin ui bau bele penpau jong ka boram ka jong u hak balang ka jong u hang ni berkumju yang hidup kita khat jong ka balang ka jong ka doble unkurku yangi liman kasni utrai kapan sawan Pangi kermen skam bo beliau angin jeng start mengelak menjadi ki rangba ki babit ki babiang ki basyirham na takam ka jong bele bat ki baklo ban kit lengkor lang ki kam ki babon sertap jong ka balang ka jongi nang ni bat syakmat tingin ya poin as ka bantai ka ban ya yo sngo no khubor na ka tin ka jong bele tiga khubor na ka jong bele akan ni ka no pai sengi kadai shapang une uwe u marat klau di habang ong marat klau sumha wa nam tiang de tu marat klau jong kitab jing pen pau uba itieng uba isirkai hadang ini pe ane ko poin uwe pa marat klau uba itenat uba iskun balar ngi pe ngi jinglong jong ne marat klau yo le se unla ban ai men siam yangi tongnya pais kani ka kitin ka jong ble ka kitab proverb ka lenong ka ba laipo ka dakhat ka ba arpun riu ka ba ongkum ni ki hyrax ki long tang ki pa tlot ban ki thau ila ki yeng ha ki mau siang tong ya pashu bele ha ka jing duai ko pa jungi ko ba habne ni duai ka jalam ka jong ma kom ni habang si osong ko bor nak ting ba im ka jong ma kren hangi ngin shashkor melong bele hi ha kerteng ka jong Jesus Christ ni pan amen Tingam kala ong mentan, ini pej ikini ki merat, kini ki cing thak kerpang, ki ba ngitip hang ni bagi kerteng ki heiraks. Mengelak mensyam nak ni ka proverb ka ba laipo ka dakot ka ba arpun rio. Dia syongin pois kan ni ka benta, tung ni pej kendian ka bede mereka ni ka proverb ka ba laipo. Dilarangi pulih hang ning yui bahkan ni ka proverb ka balai pau kadai ka jong nu brio u bakar teng u agur kumbala tho hang ni dekat ka bening kong ka ketien u agur u khon u jake tingam datip shibon ke ke ha be dai bat une u agur handai larangi pulih ni ka proverb ka jong u ya kabam u ulat ho kan proverb kabalai pho ini i hang ni ba ude ubrio ubadan ka jing start but
kajing syampang. Marhabang la pule yakane ka proverb ka balai pho. Ngala modur bau ne u agur yo lese. Ulang hi ko musim Solomon. Hakabau ble ula ai kerpang u ta kajing start ka bakam kerpang. Hakabau lala ban tho yakane ka benta ka jong u. Ting syutip hang ne bau ne agur u de khun jong u jake. Par ula tho yakane ka proverb ka malong kum ka jing hikai. Ka kerpang na ka benta ki khun ki jong u ble. Tiu agur hakane ka benta ka jong u la tho shibun kini ki ek hakane ka proverb ka jong u. U tho hang ne bakum ki banget hau ble. Ngide ban shania hakajing start ka jong u ble. Hakajing start ka jongi. Makin ngi bentar bau tho ba wai boram ru yak tien ka jong ble. Ba khting ka jong ble ka ta tien ba im ka ba shisha bat ka ba don bor. Mari ni ki babun ki dijing tho ka jong u. Wai man siem ni kita ki nong pule ka jong u. Bakin long kita ki ba ship tieng yau ble. Ba kita ki banget hau ble ki dei ru ban dang ta ka man siem ka ba ngolem yakiwe. Baki kun ki jom lagi de bandan kata ka mensiem ka jing sngoret. Mat ke de ban yarap yakiwe pat badan kam hakete ka jing dan kam ki ba fair. Di hangeng yu i bau kuran sepang kata ka jing long kum ki banget. Bang hab ka jing kata ka jing im ka ba hun hau ble. Bangin kiara ta ki ki belong ki jing snio ki jing thala jong ka perthai. Mat kham tam mengela belong kita kiba start. Kita kiba start hakaba ngelapan yat pat ala kasni tak kajing start kajong ubele. Bat hakne kada khat ka arfun rio kajong u. Ukuran Jepang kini ki marat ki kerpang ki hyrax ki bauang. Ki long tang ki pat ki bertlot. Penban ki thau ki yeng ki jongki ha ki mau siang. Tung ini apa yang nak buat kita ki hyrax. Tikini ki hyrax. Kita ki merat, ki berit bah, ki balong kum ki kanja rabbit, ki baong dat kerteng kejongki. Ka scientific name kejongki Hyrax syriacus. Lane Hyrax daka ketien pareng. Dilarep ko tip shu yakini ki marat phila ban shu wat na ko Google pins it ka dur ka jongki kilong theki kum ki rabbit ki barit bha ki jingthau ka jong oble tikini ki Hyrax ki dan stage par Israel shari Lebanon shari Syria nado ki por menshwa marharu ni kisni ki por ki ba mentah kita kejing thau kita kerpang kejong uble kita ni tahu senyu akan met kejong ki ubalong ketie betul kumnore akan met kejong ki akan khapo kejong ki pat kalong kabeli tedong jong ki ude ubaling kuat bah kini ki tersem kejong ki kilong ki baret ki beniat kejong ki kilong ki baret bagi beniat ki batlat ki de jing thau namar kata ki bamla ban em marwe ki em hakataka koloni kajongki ki em ru shajrong jong ki lom ki em hakini ki kram jong ki mausiang kalong baphlai ni ki marat ni ki jing thau jong ble ki Hyrax ki marat ki bastat ki marat ki bashalak bat kini kinong thau ki ong ba jenjar bha ban kiamiki namar kilong ki bastat hado kata tongini pet hane kapor lightly ki mat ke bede bat kini ki jing thau ki kerpang ki Hyrax kumbala tho haktien kerjang oble to kamat ka peningkong ka wisdom lane ka jing start tinggal ong mentan kini ki Hyrax kilong
kita kijing tau kita start mana markata ubeleu khod ingi hakani no pai singi bangin perthu bod yakini kijing tau kita kerpang jong ubele di hape crunch pang kijing start baro nangi nya kwa khamtam phi ki rang kham samla hakajing le school hakajing le college ke jong phi kwa et kajing start ma phiwa ban kiu kerdan ki paper ki belong kijing trang bagajing angnot ke jong phi bare phi ki bla san ki bla rangba e phi ki bla dan ki jong ki families ke jong phi kum ki kime ki kpa jong ka balang anget ma phi kwa kijing start ke jong ble ma philna ban yalam ki khon ki ti ke jong phi hakalenti ke jong ble anget nya kubur ya kan ka benta mana ka perthei ka jongi kini sing ki por ki kilong ki ba e ba ki me ki pa ki habani khun hala ka sni kum no bani lam ki khun ki jong ki kin yari ka lenti ka ba be ka lenti ka be de bat ka mon ka ba khoj ka jong ble la rangi pole ar chronicle ka lanong ka beningkong kum to ter uble ula kli yo Solomon man ba orang sidap pan long siem uble kuli Solomon mekwa ayu ko Solomon pan kat ka ba mekwa ngan saai hande Solomon kum shakri jong uble la pan ya jing start mar uble ul ai klo jo Solomon mana mar kata Solomon ude uwe na kita kiba start tam aperte ude uwe net kiba rus pa tam aperte namar ba ula wat shwa ya kamon ka jong uble ulapan ya ka jing start na uble Jacob iway san ongumne lada uno na phi udona jing start tuon pan na uble namar uble uba ai kulut tinga khot ingi mengin dwai uble man gasngi ba uble on ai ka jing start mengila bentip kanu ka baha bat kanu ka basni ting em mengin kisngi ki por ki ba e ka mangalong mentan kini kisngi ki belong shibenta na ta kisngi ka bakhaddo hakabala nang pendep kita ki jingtho hakabede bar kita kisngi mag jinglong ki ba kum kine kum ki khun jong ka balang bun sen ngisha elam bakla hakini no hikai ki ba bakla namar bangim don ka jing start baka jing shampang ka jong uble hakini kita yo ki blalet no ngalalet program shibabun ki balang hapasar pada khapsar bar ki babun hi ina yalam nang shay balang ki ong ina ka ju hi ka banta ki habani khun ki haban yale bar ki khun jong ka balang ka jong ki basha yalam bakla lingba kini jingkai ki babakla jong ka ju ka jongi ka bamanta khamtam hunusnem arja arpho usnem arja arphoe babur hunusnem arja arphoar kini kisnem ki bakham karpang kisnem ka mangitip kum kata ka digital revolution hakaparthe hakababu ki babon nangi ngidan ka we ka semkat bat ka we ka smartphone mangitang sion yak internet ki dang sipon ta jingkai ki babakla bat mangi kum hapo ka balang pok sa ino sipon ki para banget yak bangi haban discipline yaki namar kita ki jingle ka jongki namar kila sha yalam bakla kita sibun jika kita baklah kabede bat kajing penim hau Jesus Christ kita gini nong elap kita ong tole kumne tole kumte banyo jing penim kita ong tole dekikam bat kajing le kita bah kajong pi belong persya yang ni gospel kajong Jesus Christ Yohanes like Andre ko le thu sai wadan kami ngin kala kabamut ta bangin nget how Jesus Christ kata kalabiang mau tahu ru banget how Jesus Christ unam judge on reunyo ka jim bam jukut kidan gini ki vape ki jing hikai ki babakla ki boong lada pen baptis sipi dakaba pengam pinem yo ka jing em bam jukut kablong ka jing hikai ka babakla ngiklat no bakjim baptis ka basisha
kadai kajong munsim khoi jong ublei kidang ni ke begi jajing hikairu ki bakran persha ya kasngi utrai lane kasngi ublei lane kasngi Sunday kidan ki ong bahaka Bible shimla tho magi man mani ublei hakasngi Sunday hari kasngi Sunday kata dekat kasngi kajong utrai habakini Kristen ka beningkong kele senglang hak bakum kan kasngi kabalong kasngi kajing mi pat pakajing jok thiaw kajong Jesus Christ nakabor jong kajing dum man nakabor hi jong kajing yak makidandu sakiway pat kajing hikai ke babakla kabede bat ka prosperity gospel kabong balada phinget hauble lada phi nget hakito kinong yalam kito kinong hikai ladangi ai jing ai ngo shaki aring ai jing ai khambon shaki ublei usnang kurkhui ngi ngin sanang rius pa su hakani kaperthai kidan shibun kum kita ko ki palak ba kita kinong hikai ki babakla ki ba shimhi takani ka Bible ka jongi magi ba persang da kita ki doctrines ki jongki ban penjengai ngi na ublei man penjengai nakabalang ka jongu kham tamru magin yat sakma kum kita ki wai pat ki bamdan ka jinget tenamar kata idan kam ya kata ka jing start ka jong ublei tu gini dua yo ublei nam ta jungi hangni ki bedan hakani ka jeseng param ta ki wai ru ki bi osngo lingba kanik online streaming hak YouTube bawling rap ingin nyot ka jing start balong kat balong ngilaban lan ta jing kai ki ba bakla tu kamat ka baar ka jakari hau mausiang lani kata ka refuge ha ublei tigini ki hyrax kisa chate chojrong jong ulum shakakrem jong ki mausiang bat kilong kita ki bas kham hangta namar halo jo tu mausiang shakati kilum ki bajrong kita ki nongshun jong ki hyrax kinumla ban kiamiki kinamla ban bam yeki bat kumta ter kapapan kan mau yengiru hakane kanau phaisngi kei kanong rim jong GM ka jongi yakba mangi ngidan hatu kanong rim ka GM ka jongi ka dei na em hak Jesus Christ bolong umau siang ubas kem doble khot igi bakum ki banget nginam shania akabor ka jing champang ka jingla ka jongi hendengin pension nong rim yala ka jong ka jing em yala ka jong ka yeng ka sem ka jongi kum kilong yeng long sem Kristan mangila ban thau ngila ban te iki yeng kisam ka jongi ringkat pakata ka jinget hauni mau siang bas kem ubalong u Jesus Christ hi ladangi poli ar sambel kalanang ba ar fa khot ka ba ar kasang ka khat phra khot ka ba ar kasang ka khnai pu ar ka khot ka khat san bakum jo ka sam ka khnai pu saw khot ba ar pu ar hang tu kinigin unong tho jogini ki bandau ong bau trai ulong uta umau siang jonga mau siang bas kem jaga jim ka jonga baru mau siang kata ka jakari jonga doble khot yang abadi phi ba kata ka jingsau sam ka jongi ka refuge ka jingim ka de hi banlong hau Jesus Christ balong kat balong ade ban scam ka jinget hi tang hau Jesus Christ batang hau hi marwe yu i bak haba habang ya lenti kumne ka jim ka jongi kiwan ka jingele jong ka jingim kiwan kita kiwei ruhi ki jingpang jingsitom bahaba bun mo se abang idwa ublei umpat jubab yangi tikbabon nangi pat ngi khi jingmut no ngi arta tien ni ka jong ka jingdwai hakaba nginang scam halaka jong ka jinget barha ka jong ka jingdwai ndai bun sen pat ngile wad ka gilat ka shabar ka gilat ka kham shejangai ki bala ban yarab yangi tenga khot ngi lingba kanik kamat bangin scam ila ka jong ka jinget
ngin scam ya kalong nong dem hau Jesus Christ hi compare la dau blei jubat ke jing dubai ka jogi compare la dau blei pen khia ke jing pang system ka jangap ka jong phi Henry ada ka mensiem ka shat ada ka mensiem ka klan hau blei reng la dang ka jing so scam ban dang la kut no ka ni ka jing em jongi ka ni sla prathai la dang ka jing so scam mangin poi shabeneng kata kalabiang balong kat balong ngin yai long kita scam hi tang hau Jesus Christ to kamat ka balai ba ka bakhaddo ngile pet ikini ki hierarchs namar baki dei tang kita ki pat ki batlot ki im ha kita ki kunhun kita ki colonies ke jongki baling makan kamat ngakwa pengini sungthu makan ka balang ka jongi ka dei ka kunhun kan ka balang jongi ka dei kanja colony ka dei ka ta ka jeseng lang jong ki banget hakapa mangabat mapi ngelong special ngedan kata benta ka bakraw bangin ya sakri lang yoble ha kabalang tikum kabalang ngilay nang roy ngilay tam menta ya kalay hajar tam may baro nanging haban sungthu ba ngelong lang kaway baro ble khadingi mangidan kata ka jingya iet ka jingya stu jingmut ka jingya priang iwe bat kumjo ya kaba nginla ban aiman sim ban inspire ban clear iwe hapadeng kita kejing sentuj ba kejing dona jong kajing em kini ki marat ki hierarchs kilong ki batlot ba kimla ban em marway nama gidan ka man em bakat ko kunhun ka jong ki bakin yo kata ka security jong kajing em teram ta jungir ka dan ka mengi mangin le kumta mangin yalong lang kawe ngin sim benta shitham hakikam jong kabalang ti habang iwan jeseng kumne ngaban khotlang ke ki polok projo bahi basam ke jongi lada gilalong patlot bandit jeseng khotlang ki ngin yawan lang kumne balada dan kita ki bawan jeseng na kiwe ki balang ru lada ngiui makilong marwe tong sime ta ka benta taka jing iet ka jong oblay mangin kran iki mangin ya penskan iki ini aiman sim ru iki bakin yawan man sakri lang ya oblay tikane ka benta jong ka balang ka benta ka bakham kongsani kum ki banget makum ki khon kristan nginamla ban isolate ilade iwe na iwe pat arang ipet ini ki kristan ke paningkong kia long teli hakata ka med ka jong Jesus Christ baru boleh kuai ngiru bangin ya teli hakata ka med ka jong Jesus Christ ngilong kita kikti mat ki kejat ka jong Jesus Christ balada nia teli kum shibalang kini ke bor jong baman kini ke bor jong ka jingdum kidamla ban penkhi penkalan penklem yangi na kabalang kajongi ban khot yangi bangin dan da kata kajing sat ka jong play kum ki khun jong kabalang banginum pelen ni kabuk ser ba play ai gi bangin wan tista sha ki je sang lang ti temasan iba ai ki jing pen bana mentan ilap lam khmat singi ilap pen kan mau bagani di tikis ngi ki por ki ba e ba kini ki jeseng sngi po ya kilong ki bathli kini ki jeseng sngi utrai ru kim dalong ki ba pun brio than kata tegan kami ngin sim ya kata ka benta ka baskem jaga jing em mangin sim yani ka buk se ka ba bleu ai gi mangin kiyo kiyang ga jong u mangin sakri ba mangin mane la lo ju blei komni matung ini adwai oblei punya lamingi ya kane kasngi utrai kaban sowan kane ka arpo tri jobrai November arajar arpo ar makum kiri record jong balang ngin pendam hok ya kata duty ka jongi haswa ngin wan ngin dwai yo oblei wan ai ngi ka jing sta champang ka jong u ngilaban tip ngilaban i ite kirang ba ya pangi de banjit ki banla panikit ya ba ya ki kam
pepun sertap jong kabalang. Doble un kurkhui ngi lengbak ni ka je slok kabalengkot nak tiang ka jong u. Pangle pet kumni yakini ki nuksa ki paper lengba kini ki hirax. Doble ni lam yagi menginyot ka jing start ka jong u ble. Nginyo ru yakata ka jing skos kem how ble. Bat mengin long sitli kum kabalang hi. Kadang mengilan pentelun ki kam bun sertap jong kabalang ka jong nang ni bat syakmat. Nak benta kaburam ka jong ble. Amen. Tongila poi sakapa ngini wai no artat doble kurku yagi yang penta ngelayo banya sno langkum ne hagi jingruai ki jingduai doble kurkur kumjo ikan ka jeslo ng khtin ka jong ble ni ro jarab khado jon ko por ka jingruai ka pa laispa nyo punyo laispa nyo punyo habat lot ka jinget jonga try but scam yanga haba nong pensoi uhajan tu bat scam yanga un bat scam yanga bunong penem ula it un bat scam yanga kajengrai lai spa nyo punyo pandadam jengrai pas ban korpat tamasan si paswet span pelai patingi da kajengker ku penwai kajengrai lai spa nyo punyo. Habat lot kajing jonga dry bat scam yanga Habat jing pen shoy uhajan do bat scam yanga un bat scam yanga un bat scam ben em ulai un bat scam yanga banyan bat scam hitengam la dei bun bat yanga kajing ijong nakaduna dei bon bat yanga un bat scam yanga un bat scam yanga bunong ben em ulai un bat scam yanga Jesu yanga ulanya kor un bat scam yanga bula pen em das lam kodor un bat scam yanga un bat scam yanga bat scam yanga bunong ben em ulai un bat scam yanga men sim jonga jiu nam kam la un bat scam yanga mula sispa da kadorba un bat scam yanga un bat scam yanga un bat scam yanga bunong pen em ulai un bat scam
tung ni yo jing kur ku pan wai hawan dan kopor abis jing dap yang dap kerhai ke jong Jesus Christ putra jong ni rengkar ji ba jong bleu pa phla pa mamayan mat kum jog jipet ngan bisa bor je so jong sem ku jong bleu kini lai hu bleu na bud yang ngi bi bai la ma balang jong ma hang ni ku pa re ku bodan kelang slak pertai dalam satu bom syukur ruhi amen